Ka jala megilia ka blabna nam ha hakikam yilia kai bat khamtam e hakji lia kai football ya ka ba kila don ki kun hun ki bla yo ban lek mikman hakji khun I league bat manta shen ka jala kan sudan no yala ka jong sport academy ka ban long ka jingat khu ki khanna badun sap jong ka jala kani kalawan hadian ba karanti football club kala lek bani shimanta ha ka second division jong ka I league ka bla khun do im do yap nak banta ban yo rung shakali ka ba he jong ka ri india hanrei walada kamsem lapoi shakathong hanrei dakman siam yakun kaba itnat bha jong kirang ila kai jong kani kun hun kala khring ki weipat ban yatrelang nak banta ban kanti ka kamila kai football ka jala habayo ban yakran bot ba samran siam ubadeu chief executive officer jong karanti football club daka jingla ban yile kai bha jong kirang ile kai jong kan hun hak ji khun ban yorong shaka I league wat lada kamsem la job ru hanrei kala khring pat yaka Minerva Academy bat manta kila debyo yaka jaka hading paso nak banta banbu yaka Tiger Sport Academy nakaliang jong harshit tiagi ubadeu general manager jong ka Minerva Academy ulong baka academy kan saya trelang bat karanti football club nak banta banbu yaka Tiger Sport Academy bat ladala bante yaka ne ka academy kan long ka jingkat khu ki kun samla jong ka jala kibran sap hak jile kai nomor baka tai ka jaka kan long kum ka lempong ban kan tiu ka sap ka phong ki samla ile kai nakaliang jong ni karanti adin pengila depan le yakun apo ka second division I league play yang tu komno ka performance yung ka team ko jongi wa ki players jongi kila ai shamat mensiam banyak kun doim do ya hak tu tournament andre ya se kampat de ka kenti ka jongi wamta te ngi shim la poi ka thok andre pat kidon pa ki break play ya ka ro ko mila ka jong ka renti hak tu ka second division I league jong ka All India Football Federation te kila itnat ada yang kata ngiyok banyak keren buat ni kita kibriu badai buhe klidu jong ka Minerva Academy bu Ranjit Bajaj wabun ngi tip hi badan betai wabun kliki kam jong ka sport India kam tamak football bola dan benta bat ka Delhi FC dan benta ba Rajasthan United bat pun kliki club po India badai buhe ni ki hespa ki ubalanut penbit ne bentong wat bantiet ya ka East Bengal Hashwa ban let ya shaka ISL ti hadin ba Ranjit Bajaj lai ya performance ko jungi apo ka second division I league tinggal yo banyak kontak dia jadi mengiyok banyak kontak yo Ranjit Bajaj ula pha ingi ban wan po Chandigarh tinggal yo banyak keren bat banyak discuss bat apo Chandigarh ka eka jingkwa jing amnu ka jungi kumno ban ra ya ka football apo ka jela ka jungi te hadin kata ngila ada banyak kendu ibu po Chandigarh ulah kular po umsawan himu siapo stit ka jungi ban ya discuss pasal sini berkunjuk ban pet ya ka jaka ya ka kumno ngila ban set up ya ka academy te henen ka singi ngila yo ban site inspection apo ka tai po jaka po deng poso ka jaka ka ba he ba tena kaliang ka jong ka Minerva Academy kila itnat ba kila ihun bai ka jinglong simpan jaka jaka hatu po deng paso tekani ka jaka ka de ka jaka jong ka snong apo deng paso apa ka snong kala long willing ban ai lease yangi ban ai wai ni ya la kumno south post nem kana yo pendon kam ban set up ya ka academy hang tai po deng paso te henen ka singi janmiet hadin kata pa ngila yo ka presentation na kaliang ka jongi ka renti kunju na kaliang ka Minerva tingila ya agree ngila menjur lang pan sign ya ka agreement ya ka ba nadu menen ka singi ka renti ba ka Minerva kinya trelang pan set up ya ka academy hang ni apo jelam khalia ti kani ka academy kanum dei shu ka academy ka balong hakipor menchwa dai ka academy ka balong all in one within the same premises baro kilong behaju mo nadu kajaka sa ki kena adu ki madan yele kai ki training centers ki prepare nam ta ki coach nam ta ki staff ki prepare hak academy hi in set up